ki paidbhur kiba duna ya ga lais pa ngut kila thang ya khatsan tali ki trok kit dobilat kiba pinyeng phalau ka company Star Cement ha Lumshnong East Jaintia Hills hadien ka jingiap jong uwei Samla ubasha yu ka trok jong ka company hynnin ka U Blei katkum ka jingiat hu additional superintendent of police ka East Jaintia Hills kane ka jingjia kala jia hadien ka jingiat hu kali ka ba long hapden ka trok jong ka Star Cement but ka bolero pick up ka bala jia hasurok National Highway 6 hakashnong Wayajer West Jaintia Hills district hakani ka jingjia ta khu kali kani ka trok kit dobilat kala phetkrat na ka te ka chaka ka bala pinlong ya kani ka bolero pick up but ki wei pat ki kali banyak thong haduh banda poi haphala jong ka company Star Cement ka badan Lumshnong banda poi hakani ka chaka uwei na ki basyong haka pick up ulalit kiyo hakani ka trok pat show yung nongnya pada ka jingshep ting uni nongnya trok ula persyang ban phetkrat pinban ula kumyu yung nongnya ka pick up ubala khlat hashen habayo jingtip ya kani ka jingjia kumbalai spa ngut kibriyo kibalara laki waj bat kiwe ki tiar pin men saw kila litur shaplau ka Star Cement bekila thom na phang ya ki chaka yeng kinong pahara ki CCTV bat shoru ya kinong ap pahara hashwa bekin wiangding ya kumba khat saw khat santli ki trok bat pinjular ru ya kumba arp santli ki wei pat ki trok dakaba lunmau ya ki yeng bat kiwe warga kali pelip ding jong ki pulit ru kabra leit ben yakhun ya ka ding kila sha thom bor hakini ki paidbhur Dari tar hadien ke jingan poi ki bor pahara ki baklan lala bentela kamno e ki paidbhur bat phetno nakani ka chaka nakaliang ki pulit kila pinklan bhai ka bor pahara Star Cement bat ki he officer ru klal pit ngor bhai ka jinglong jingman bantem ya ki nu ki jingjia ki bala ban nang pin he ya ka e ka bala jia ki pulit kila register case ki jingjia bat ka jing to kit menta kala ya chakman